Ka Meghalaya Games kaba san ka dang ïaid tang shi sngi, kaba la sdang ïa ka mynhynnin ka sngi. Hynrei tang hapdeng shi sngi ki la mih kiba bun bha ki jingruid jingruwat lane ki jingbym shai lane ki jingbym hun na ka liang jong ki paidbah. Ym tang ka jingbym hun na ka liang jong ki paidbah, hynrei ki la mih kiba bun bha ki jingujor, khamtam eh na ki nongïalehkai bad kumjuh na ki coach kiba la poi ha Tura naduh kine ki sngi kiba la dep ban ïashim bynta ha kane ka lympung ïalehkai kaba ïashim bynta da kumba 3000 ngut ki nongïalehkai na kylleng kylleng ki jaka jong ka jylla. Ki ujor ki la mih ha kaba ïadei bad ka bam ki bym biang satia. Ka jingbym ïoh bam ki nongïalehkai bad ki coach hadien ba la dep wai ka jingïalehkai bad ka jingplie ïa ka opening ceremony mynhynnin ka janmiet. Ka jingsait ïa ki pliang bam ja da ki brut kiba ju pyndonkam ha kaba sait ïa ki paikhana bad kiwei kiwei. Kine ki jingbym bit bym biang ki la pynlong ïa ka seng HITO ban dawa na u Minister ka Sports u Bah Shakliar Warjri ban thung da ka jingtohkit ban lap ïa ka jingshisha baroh. Ka seng ka la thoh sha u Myntri ka tnat Sport ban thung da ka jingtohkit ban lap balei ba ïa kane ka jingïalehkai lane ka Meghalaya Games 2024 kaba la mang ban pynlut haduh 23 klur tyngka, hynrei ka bam pat kam biang kaba la pynpaw da ki samla na ki nongïalehkai ha ki social media naduh mynhynnin ka sngi. Ka seng ka dawa ruh ban tohkit mano ba don kti ha kaba pynlong ïa kane ka Meghalaya Games, mano kita kiba dei ban supply lane kiba pynbiang ïa ka bam na ka bynta ki nongïalehkai. Nangta ban tohkit ruh kiei ki officer jong ka sorkar jylla lane ki nongtrei kiba don kti ha kaba pynbit pynbiang ïa ka bam ba dih bad kiwei de ki jingdonkam jong kane ka lympung ïalehkai jong ki samla ka jylla. Ka seng ka la buh ruh ha khmat jong u Myntri ka tnat Sport ban pyntip lane ban ïathuh hano la aiti ban pynbiang ïa ka bam na ka bynta jong baroh ki nongïalehkai kiba la shim bynta ha ka Meghalaya Games 2024 kaba la long ha Tura.